Mentakas ni perlok ngan rashpi ka khubor tung ini sengap. Ka jing sengat ma ka sedang ha Lebanon kat bau Donald Trump uang ba ka jing ete ba ka teran ka lajan dep. Ka jing rki ka lomi ha Lebanon hadin balapan bena ya ka jing sengat ma ka bashpos ni ban ailat ya ki jing keran apa deng ki surkar ka Israel ban Lebanon ong ka US State Department. U Presiden ka United States u Donald Trump ulo ong biang ba ka jing ete bat mengkut ya ka thma bat Iran ka jan ha ban pois ya ka jingas thu jungmun dak ba penrap ba ki jing keran kila ban sedang biang ha Islamabad nadu ka ne ka wek. Ka Iran French Ministry kala pedang sung bha ya ka khubor jong ka jing sengat thma ha Lebanon kat kum kilat thai khubor ka sarkar Iran da ka boong ba ka ne ka jing sengat thma ka deshi benta jong ka jing sung thu jing mut ba kham he bat ka US ban pensenge ya ka jing kan at ha ka thain we u he no yalam jong ka Hezbollah ulong ha ka AI Jezara ba ka kan hun kan sim ya ka jing sengat thma da ka jing pengor ba jing long pikir haki kenta shuaban sedang ya ka jing sengat thma ha ka mit ski pole ki khubor sipai Israel kila terjur ya ka than chati jong ka Lebanon kat kum ka Lebanon National News Agency laingut ki beriu ki layap ha ka we ki snong Hasidon district bat prangut ki layap ha ka than zarani kublai shibun.